Ale kum ki paralok kiba kyrshan na kane ka channel ka jong nga, ale ngin ïa rung lang ha kane ka krem puri ryngkat bad kine ki longkmie ki bym sheptieng ei ei ruh em ïa kaban leit, ïa kaban rung, ïa kaban jngoh ïa kata ka tdong dohkha hangne hapoh krem puri. Bad mynta ngi ïa don kum shi ïing shi sem ïa kaban rung, ïa kaban leit peit kai ïa kane ka krem. Bad nga kyrpad ïa phi, ale ngin ïa rung ka long kumno ha kane ka krem puri. Ale. La ïa jngai sa hi, da dei kyrkhu la arau ah. Ra kita slat jrong. Chendur. Peit paralok, ngi la wan ïa kaban dep, ïa kaban rung haduh nangta napoh tdong dohkha haduh kane ka jaka ryngkat bad shi ïing shi sem ha kane ka por kaba mynta. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun.